The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, kiway. Tek kum ki kaliram, hagador ko bajam, tak sao point rewlak. Just wow. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Ka Department of Agriculture and Farmers Welfare ka District Horticulture Officer Eastern West Khasi Hills hakan riu bah nyautrek unailar arjar pun riu kala pelong ya ka district level event come competition on horticultural crops and honey lani ka jinga ko pen inam ya ki marreb bat kangam ya kani ka jinga ko pen inam ya ki marreb bat kangam la pelong ha office jong ka District Horticulture Officer Eastern West Khasi Hills District Hamairang Kakong B. Melimngam, Director of Horticulture, habakran hakasi penkot yaka exhibition. Kalakintu yakin nongrep ban sumar yaka khandau, daka bapendon kam yaka bujrep balatip kum ka integrated farming system. Namar ki jingri ki penmi yaka sbo na kabenta ki jingthung. Shushu kakong melimngap kalaytu, baki don ki jingthung ki bakta yaka khandau, kum usensar bad uding se, bad namar kata ka don kam ban nang kumnu ban rep yaki jingthung, kanang ba onla ban ay yaka khandau ka babha yaka pateng ka banwan. Service provider. De namdade itu nongrai ubah cek melin berrai peta. Kecil cepat mana kerasi ni? Bintang bayi ni. Lah ni banjir ke kita kijing tung ki bakta ke kendo. Sensar bat ding se. Nei, rei pada ngam ong pada wat ya rep yaki. Rei pi sensar nama beli ke sarkar mana kan ni ke ai ke jing ram dek tak ke CM Asha. Ba kan thiet itu sensar nama beli ba kakwa ban pen emi ki nong ram. Rei pi mut ba kata ke skim CM Asha kan nyai ni. Sikisnam ki bahadian abud ru. Ngimtip ya kata kalak ban ne kalak banum ne. But kata ke jing ayu jong sensar metar ke dong balai bangi nai sani uhiad dor usensar kadai baki wei ki state sru kelaya rap you kal adan kata ke competition mendai ba ke sarkar ka ajing rap ban pen slur hi ba pin rap usensar ndai kasu ya rap kanang ba pin num do nang alis pin ya im ba pin yo ban penon kam ndai dai ban pen slur ti ka song pat ka jing start jong pi wei kumno ban rap ya ngam ong hero ba wat rap you sensan dai pet iki caka ki ba long shu ban rap you nu ru kum ha kita ki caka ti ngila ban rap bom long shu ki jing thung dai ha badang long ki ki jing thung ye le ban rap da ki wei namar ba chisin bo long shu sensan long shu ki wei ro ti ka mentai ba fin ai si ka pateng ka jong pi na mangi tri menta na menta jong no ni tri nam ta ki kun ki kiti ni hado menta tingi dang dap ka bam ka di nei impat ku slai ni dang yo ban bam arsin chisni ni dang yo ban thet ke ti arsin chisni hendai ki lawe ki jongi kumnu kin ne te haba phi tre menta perkhat ba kani ka ek ba phi tre menta kumnu phi le ki jaka ki jong phi kalong na ka menta ki tu ki khun ki ti ki banang ret ka lawe nama kamen toy la da kawan kanem snia la pi ong sim khun kan aya pi san tali ki ni ki lom la da ki lom bam si so ngai la da ka dai tang silang khot ka ba si so ka ta kala biang bakin yo ban rap ban ya bakin im dia uding se bada uwei uba pi menta ha ba mi uding se ki don ayu hatan rai jong don tangulan tanah ba utit sia ha ba pi rung chapo clouding se pihak phong sipal pihak phong juti la da pim phong kemud utar nei te kabami do ding se ru ki start science ki ong ba kalong kata ka khandau ba ka ka dan haki tenrai ding se dan ni kabami na ki clouding se kadai ka balong jau ko balong acidic ba kani ki jeng long acidic ka balong ya ki jing thung jing ta ba kinong so tenat te kata sa bisar bena ma fi but
sapek tu ke kita ke jing pair ba pipet ya ka luom ding se ya ka luom ding se ngum chu kam ong klau ya ong ka luom nama ka long luom pi leng ba na sedang sukut ti hendrei ya ka clouding mat pada pi ka long kum no nei ong clouding mat hapa haka da pirung phim dan kam man phong juti phim dan kam phong sipar pirung ta pia de kejat long bayu po karpet kasngem kimi ki kenbat kimi ki skut tu nei ke ba pi la ban penon kam dawai ne penon kam babam ya ti ki do ki sim ru ki sultanat ban song kom ta ki klau bat dan kam man batai bini apa supet la su tho pi pe ya kan ni long kom no pi le sti su ulum se long jan si pai situ bakadon ke tu ka clouding mat ke behe ha long kom no kim ju kerdo hang tu nei ti ki sla ki baham nak tu clouding mat ru ki long sebo kin puot kin long sebo nang ta kin tuit pada se ki jaka rap ki jongi ban pen se so chu su ita ki jaka rap ti sabi syar hi ma fi ban buat le ke ba pi ke ba kham ha e ti na man ta ki ni ka pidon kam ro ban pene ya ko de pene ko ru ki don ki ru kom ba pi hab le de ki ru kom ki ba ngisna kum de ki contour heads dan ni ki contour buns dan ni thung de ki ban nom ki jingda ya tu luom ba ka khandau ha ba wan uslap kanum sutut na tu ka khandau ba ko serum rei bakan yo alat ken bakan ne ko ba ka khandau kan ne anti ha jrong kan yo ban sngam kan pen sngam gi jakarep jakat yang jongi nama mentoi na dangi don ka jakah rei da kamdi ka ba siso ka ba sebo bat ka ba sngam ti ka ba ar bang kwa ban kren ba de ka dei sepang kita ama menang ni ba habangi habangi ni pet ya ka yo ka hat kum tu kila ambi ekot ku buat beli nya kenjat kayu ku biru nama ba ula tak dor palan nei artin ka sikilo kayo ngim lawan ong ma ka kiu ka hiar kayo ka kiu ka hiar teng yo nong teng do nong ban dan kini ka wei ban kerpat ifi ba haba fi rap da ka jing start haba urap kubi uwi ubrio kam uwi nong rap kam baru si snong ken nyebut lot yu tu kam dei ban long kum ta na ban ngi hapet dia hoi la da pi su thu ba tu ma jong pi un sai un nya yo bai tu ka biang hendai men ta phim tep lupa ti le ha ba pi rap ke ai ka ban long multi cropping ki ong Iperti yang tau ki Iwan em ko wi ko prom kwa khanai pi Ivanไปคอนแบมกว่าแลสก็มั้งคันตอมฉันแน่พะดามนี่ทำเป็นโบดยังกินหลักพา bun sen ki brum ju kli pha ki yang tang ki khmat phom chna yi yo phayo dai còn Ivan ông rồi cái bên husu gà gram mò tọt bún gà gram tem etiar đi ki có con đây nè ya khi biểu ngài nên mà em khi mà vào tâm anh em già hết em sẽ là ngâm sang keo vào cậu Kami dapat yang pergi ke kuat ulai ni training ke boleh benai ni mata wapsna wapsain suruh. ngaku ai amalai tang hikai ni suruh ya gini perlok dewa hikai gua nongkong daga simpul desain gua ar dah hikai desain mana je dia kan ya simpul desain Ini ke cek tu ram sokar mah. kam pada teranga ngadu mesin dia sket kam kwa